these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Kan sa don ka jingïakob khwai dohkha kaba heh bha ha kane ka 12 tarik jong u bnai ba hynñiew 2023 ha West Jaintia Hills District. Ki prize ki don haduh 43 tylli ki lak. Kane ka jingïakob khwai dohkha ka don ha Mynsngat Motha. Ba la pynïaid da u Ma Perit Lyngdoh ryngkat bad ki paralok. Ka pung jong u Ma Yat Muksor. Ka tarik ba pynkhwai ka long 12 tarik bnai ba hynñiew 2023. Ka por naduh 9 baje mynstep haduh 12 baje nohphai sngi. Ka tiket pat ka long 3000 shi ryngwiang khwai. Ki prize kin long kumne, ba ïoh nyngkong un ïoh 5 lak, ba ïoh ba ar un ïoh 3 lak, ba ïoh ba lai un ïoh 2 lak. Bad naduh ba saw haduh ba 40 pat kin ïoh shi lak shi lak uwei. Ba ïoh 41 un ïoh 50,000, 42 un ïoh 30,000, 43 un ïoh 20,000. Bad don ruh sa ki consolation prize. Naduh u nyngkong haduh 20 kin ïoh 10,000 uwei ïa ka consolation prize. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Ban sdang ban die ïa ki tiket naduh 11 tarik bnai ba hynñiew 2023 ha ka por 12 baje mynsngi. Ka jingshong ka long 14 inchi ban jngai na uwei ïa uwei. Bad ki briew ki lah ban rung ha kane ka pung haduh 6,000 ngut ki briew ki lah ban rung ha kane ka pung. Ki pung ki don san tylli bad yn khwai baroh san tylli ki pung.